Kubli pi sach sin pan ki paralog kamtam ya ki weavers but kumjuru ya pi paro ki nong chung shnong jong ka state Meghalaya hi and sach sin te shwa bangan hikai lani shwa bangan puni ya pi ya ka pay structure for BSF CTGD kabade hapok ka state Meghalaya nangumta kitu ki candidates ki bala dep sha jit mo boleh si hoi ngatip bapila tip handai ngan shu pendi biang ya pi kat no pinyo ya ka pay structure la ni ka basic pay ada pila le join ka ni ka kam BSF la ni kam shipai ti wanam klet ban share like ban subscribe tang ba sa shi sin klet banong ya pi congratulations ke jung ku le ka le kir pang sha baro ki candidates ki bla sha jit hadin bala de ya ka ni ka document verification ani DV ma kabangi tip barbo ha ka short form ti nakabta ka pay structure for BSF tingin page menta ka pay ka level pay mo ka level pay hangni kedi ka level 3 kandi ka level 3 nang ta pinyo sedang 21,700 kan poi hadu 69,100 rupees sorry in rupees tikane gande ka pi jong pi lada pi join ha kani ka BSF te ka starting salary kande apoy hajar nyo spa và kan poi hadu rup khandai hajar chi spa but shushuru ni page menta hakti pinyo kano enhance page menta enhance approximately pinyo ala kumno kumno hadu arplai hajar sun spa arpu hinyo tengka lani kala bantam yang kata kasyonggot kum kacaka kaba pipio trimo kamde exactly hang ni kumbang atho namar la mention ru seconds notification jongga BSF ba enhance kala bande la kumno tu tang ba kan ong shushuru kasyonggot kum kacaka kaba PP3 yo lese kacaka kaba PP3 kan kham te kajing yo aktiru ka khambun lani ka jaka ka ba PP3 ka khamrem ka jingsiu te haktiru phina phikam yo khams khambun te approximately kan de katkum kate ka dor nangta allowances pade kiwei ki jingmentoi ki ba phio hadin ba phirung ha kani ka BSF mo shibun ba ki jingmentoi phio ha te mains hangni ki balong importance ne lani ki ba hakmat du ki allowance ne kinde ki dearness allowance ka DA bang institute nangta house rent allowance HRA kani ka house rent ka bai waying ma kani ka bai waying ka shongot kum ka sor ka ba PP shong ni la ba dong ka jaka ka ba PP shong varies by cities yole se pisa ha ki sor ki ba la rem ka bai waying te ka jingyo jong kani ka house rent ru ka khambun te lada pio posting ko ma shilong ka bai waying ka dan tan te ka house rent ru ka duna te ka shongot kum ka cities ka ba PP yo posting mo hadin pio eka transport allowance la ne kata ka TA lada pilih jinglek kumki by petrol bat kiwi te kila ban withdrawal ba ka allowances mo kila ay lupa long ba ka department nangta hadin ngiyo sa kini ki other benefits kiwi ki jingmentoy hadin kini ki allowance ki jingyo jongpi ki ba kinete kin yo be mo kini ki other benefits hapo kate ka BSF city jong general duty pinyo we hangneru ki bakongsan hangne kadi ka national pension system pinyo ya kani ka national pension system din kani ka national pension system hila aruban yo ya kani ka jingarap nane ka jingyo kabade jongga gratuity benefits kata ka gratuity benefits kani ka gratuity benefits kadi kata ka jingyo
ha ka ba pio ya ka lam sam mani ka pisa ka ba yo be chisnyo ka ba yo kulumbe ha dia ba ha pi accident dia ba pi yap no ha tang ba watting pat mo ong ba yap no te dia ba pi yap no hapadeng ka kam ngamut banong di pinyo ya kani ka gratuity benefits ta yo let's say pi la trai bun bun snem ti namar balai ka snem ru kandon ba pi trai hapo ka BSF ti lada pila ban complete lane pila ban pendap ya ketika snem ti pinyo ya kani ka gratuity benefits ru no ti la kuno san snem lane shipo snem kat pa ka bu ka department kano snem pihak bantre ti lada pila ban pendap ya ketika snem ti pinyo ya kani ka benefits lane ya kani ka song pisah ma ti kaba lai hangni kadi ka leave travel concession lane LTC kani ka leave travel concession kadi kata ka benefits lane ka jingyo jungpi ha ka bede bat yo let's say P1 shaying pishim leave lane pio shuti te phile shankai ban kiba ying hapo la ka jong ka ri no mde shabari namar hangni ka ong in domestic travel te hapo la ka jong ka ri hapo la ka jong ka state te kataru kin bu ka limits mo kano sin pio ban late free te lada phile shubu menta example nganong shubu ka IUP arsin haka shisnam pio yakane ka live travel concession kata kebumut lada village shanghai bat kibahing yo lese di kun dani kibahing jung pv kwa ayale shanghai kampaji na shnong lane shaki we ki state kiba pimpan jupoy te ka pisa ka bailet baiwan pi la bandro nang ni nda kane ka live travel concession te kata ka de ka jingyo na ka banta jong pi kibatre ha kane ka kam BSF ngong pi don shibun ki ching bantoy wat ka bay lek bay wan ru no ti nakata kataw kini kide ki jing bantoy iba piyo nda pila tre ha kane ka kam shipai ti kermen ba ki kun sama jungi kini ki padang shudep join namar ki bala dep join le ki la dep tip khamba ya kata ti kini ki padang shu join pinyo bet ha lada phi la sha posting lani phi la sha jit ba pintre ha kano kano ka jaka te kini te kinde be ki bawan ha khaman te ki dang don shishu kiwi ki jingmen toy namara ha ka tit jain tit nem ru pinyo yang ta ka ni ka tax ru kan kham dunai phi te lungba ka ni ka live travel concession le te don tax se phi la da phi le shang bat ki ba ying ti kata kari ka jingmen toy ladangi join ha kani ka kam ti nakata kadang nong phi ko ki khun samla wat du jingkermen wat penleno lada phi biang karen yang renyon phi biang ka taka body fitness chung phi biang ka kwet ka kia kani ka di ka kam ka basuk bha ba phinyo kani ka kam ka di ka basuk bha ba phin yale namar kam ju thok kani ka jat kam kalong khuj suba fair and square ka bang mo ti lada phila hok pi sha jit hok ti lada phi le thok kuma le itu yui khun samla te ngam nang ban ong ti dei ki jing ka pat kalong ba le bat ya ki original documents namar hadin ba pila de pass ki physical fitness physical nang ta ki written test bat ki kat ba ki conduct kine pi ka final test kan de ka document verification ti hang to kin check lo de phi na dong shedong hakabe de bat ka application forms ka jong phi phila pandap kumno kateng jong phi kumno bat ki details jong phi kumno bro ki address bat ka to ka original certificate ka jong phi tin amar katang ong ye phi husiar ba phin shule thok kam de ka basuk amar kin check ye phi ka original documents bat kan ni ka application te lada ka light le le ru kinum padiang lani kin screen ba ye phi lada kum kan ni ka medical certificate lada phi shu pha tho hanore hano pha sign hanore hano ti kin lab be ya kataru ti namar katang ong ye phi nang ta kan ni ka medical certificate le check ki doktor sarkar le katya sangte te lada phi bit phi biang kamet ka phat
ti menohi bom ai ti lada pi don jing duna lada pi pang pi stom pada menohi ban recommend yu pi ba pi koi pi kia namar lada pi join ha kam kani ka kam sipai le pi de ban long ki ba pit ba biang ha kamet ka phat koi ba kia nata ka dau ki pan ya ka medical certificate ti lada pi shu thok yo le se pi don ke jing pang ha kum ki jing pang khalai la ne ki hearts bat ki we ti pi shu kwa kam ju bor ti lada pi la le join pi shi tom ti long kam long ken kata ha ti namar kata sengotu ya kamet ka phala jong lada pi sengobit le be ka medical check up ha issue ka certificate ti kana pinyo be lada pila sada kini kui kitas mo kata de kijing gentu na keleng jonga ikublay shubun ya kijing pulut por jung pi pe ya kani video kermen ngin sekendu yang next video ti lada pi kwa ya kijing pensai halor kui ki jingyo halor kui ki kamte pina ban bu ya ki comments apo ki comment box section tamba nganong pi husiar ba pin comments ki comments ki bom don jingmot mar ba kampen le ran yang gi kun kasi wala da kiwe kim nang ban pule ndrei pra kasi ni le ran kata ka de ki jing tu la da phim don e te shu i be ndrei la da pi don e te shu comments ken hang to ba phi kwa ban tip ya ka e la ne diamond sim ta ta ter mo ndei tang yang a ne kiwe ki youtuber la ne ki kiwe ki video ki pada na po ilum kasi chen charu wat chumlien ban ya be nya bisni amarkan nam wanra jing mentoy bat kan pansa dinru yangi ikun kasih Deishibun. Jai Hind.